hangni na aya ka jinghikai pi shapang ka bor jong ka jingero sngap aya ka jinghikai parangat ublai jongi usngau bha mangin lech u daka jingat daka jing sgau tele se parangat pi ha ka ni por pi dan ha ta ka jing pisaman sim ha ka jing ba pi kandu pi sngau du jing kerman le se gi bahaya masam kim menjur ka ka ba pile men shwa kim ki swabha pi gat ba pidang ya bat ka perthai ndre mentan da pila kla ka bamut pila phai no ni ti pop pila lech ka jing khar sin ka jing pen bap tes pile pediang yu men sim ba khut hare ki wan kan san ki ni jing pi namar balai pi sedang long kata ka jing shai ndai ki bahiang basam ba pen sitam pi ndre ki ti men sim baman kila mino na fi habin ba pikala ka bamut haba pia ba pisam ban ba men shwa ba pimpat pen kala ka bamut pidang ya lang bat gi parlok di barem pi bayem basam gi dak stanat di pinre anda pila kala ka bamut pila long kata ka jing shai ya ki bai bagi ni ki bor jo ka jingdom kila isi kala pi ndai pi kani kam dai ka jingele lan bagi bayem basam gi parlok barajon nang nunu kani ka jingele upol wong ka bakenjam sim barhaba ki bayang basam japi kim suatu ipi mensim baman upen syai ki bat kisdang ban isi ipi ban keran ban ipi ban keran siap dan ru ki ba sya pensitam ha ba kenjado ru ti haba piat kum ha kata kapor pi kawan ka jingdu jingkernan nang tan kawan ka jinging am sim pi kali atrai kum nongan le haba ngarang mut ngawan ban syakri yame nganyo ka jingero kin thapmet ndrai ki penstam ban ye ki jing pakhat le ne kala ban long ha ba kenja do ru pi mat ki jing dengan ip bakum ha kata por pim dei ban ailat yusutan ban yam pinyam ndai ko mata por la ni ban ailat yu mensim baman ban job pi du jingkerman pi sedang ban khuslai pi sedang ban let ban sakapop kam dei kunta para mga ngakran ini nak kaktin jong belai pat bapinda le ya kan ka bang hikai ka kum kaktin jong belai pinsa job pinong pinong job to ni puli ya u Paul bat Silas habakila let yalap pat yan puli step nang ni sngap habakila ban yalap pi habakila ban yalap ya gospel Paul men show penstam ben ya ki banget ya ki senran jong Jesus Christ ki Kristan la banong ki senran jong Jesus Christ ba shisha penstam ben rehadin bau kala ka bamut fi ki mino imetsim baman ki mensim niam ki mino usdang ban iet ban yalap yang gospel bat mauru la sya penstam rei kumno pin pet habaki sya penstam gile tong ni puli naka kam ki apostol gal nang bakhat mriu ka kalon nong ka bakhat mriu ka bakhat mriu ter kala jaru habang idang yalet saka jaka duai bakawai ka syakri ka basyong ksut bakran blai kala ikendu bat ngi bat ka baju penyo shibun ka jing metoy ya ki kenrat joka da ka bakran bertong kani habaka but jan yo pol bat ngi kala perta ka daong kini gibri kilong ki syakri jong ublai ku bahak li tam ki bapen bana hapi ya kalenti ka jing penem ya kani te kala le bon sngi Hari Paul habau suau satya ula pai dien barlong hau tau ksut ngah hukum yeme ha kerteng Jesus Christ ban mino naka ban hakata ka ju kapor ula mino naka ka bajau Paul Philip ka bekidang nyelet Paul Silas Paul bat Silas kat bakidang ilet ban yalap manang pi kawan ka briu ka ba syam ksut ka kran ka pensatya ki ka ong siong kini ki briu jong blai kini ki briu jong blai habau Paul la ula satya atau hukum itu umat simbaman bau mino nakah bahkan ni gabriu ka jupenyo nong ni kini ki yaki kenra jongka kari ka basyong sakri patki bat ka jupenyo nong namar ka ju tu lupa da uni umat simbaman pi mde tu lupa kalau dia tu ki ban saja lembau umat simbaman ru gila ban le me kata te ki juyo pisah kini ki terakhir re habo pol be no kini ki umat simbaman be mino nak to gabriu nani ramde ka jing tu lupa ka banau blai no bani ba kabri wale ka dai ka fortune telling ila banau but ka pendan kam gini mesim baman tenre habaka ku mi no to mesim baman kila du nong pen to khat khandai kong upol ong ni khat khandai re habaki ta ki kendra jokat le i ha ka jingkerman katakan nong
jongki kala duno kila kem yo pol bat yu Silas bat kila ringno eki syaka jaka yo hakmat kinong sinsar tenda kila yalam eki haki majestor kila om kini kibri ki balong ki jiu ki pen kiwin jalang yaka shnong jongi bat kila yalap yaki niam ki rukam ki bam dayengi ki balong ki ruam ban pediang lam ni ban le tau pat ba tu la yen lang bat ya le eki bat ya bat kita ki majestor apa kila ya patar ki janjo ki kila hukum bat syo eki dagi tri eki tenda kila sempat eki buntri kila set eki hayeng bendi kila hukum scam ya unang ap bendi ban ap pira bha eki ubah habau la yo ka hukum kat katau la set eki ha kata ka yeng bendi ka bakham syapo bau la pen scam eki kejat jeki haki ding song pisco tu lep no namar bikilet banyalak ya gospel te kalau long ka jingsai kala mi kimin sim baman mar gidan ka ikhtiar mdai ba kisuyala pulpit mo mdai ba kisuyala pen snobang pen ki senran mensyua ha ba ki alap karan ka bor ban be ksut ru te pila ju be ksut nem pila ju be pila dan nem ka bor ban be ksut pila na pisuyala entertainment pen jisuru haba sedang ya ka gospel jong Marcos kalau nang mani kong khabar puai ong ba ka jingalap jong Jesus kalau bagi ikhtiar ba ka bor ba wat utu mensim baman badan utu brir umi no mo kata ka diga jingalap ka basisha ka jingalap basisha kam dei ban entertain tang kan jingmo perkat mereka dan ka bor ban be no igi mensim baman pila ju alap nem da kata ka ikhtiar ya ka bor ban be mensim baman bat dei hang ni kan ba ka sepen kiwen namar balai ki bitar gini ki sim baman bagi tu ki bria bagi empat dan sisa yo Jesus basya kila pensitam yo pol bagi silas bagi la sempat la itu sempat la patar ki jan ki la set bendi la te yaki kejap jongki deki nar deki engineer la bu iki syaka bakham syapo kata bendi bakham sejrong syapo ti para mengat le si piru pimpat syak kum kita le sing empat syak kum kita ban syak bendi ban ai kampat poi kata kapon rei pila dahayeng hasam pilong pisngau long bendi hayeng hasam namar blai ba pila kala ka ba mot bat ngam pikala ka ba mot kata ka jingsha pika expose no ikiti mensim baman jong kibri badan hayeng gila malong ibahayeng basam tengah nak tengah ibampat prepat i syai Jesus le sigi bidang dan akan yamru baik ngam penram ni piong mangayu ngam penram ni le si ni persya epim ta ki sulet jing sang klamdan yo Jesus Christ basya pakani kala stang long ka jing ki wen aye jupi ki ben ki keren ki ai pa pisong hang tu pislo umlong kum ka ber kum ka bendi rai pi jaka ba pin yaro pi le no pi khuslain ban pi pislo do jing kerman ban bi keren ba pi mut ban pai din no rai wat le kata pen kai ka baja arpusan yato nrei hamar ga basitang senya opol bat Silas kila ya duai bat kila ya rawai ro iublai bat ki nongsa bendi kila syashkor ki te sisendan la jar jing khnyu juma ga bakrau kat ban pen khnyu no igi nongrem jo kata yin bendi te kumne ru la plewang ya ki jingkhang baro bani ki kenje jo ki baro la lat no ru ten utau nong up bendi kabala pen kendet yu naga ba yo tia bolo yu i bala plewang ya ki jingkhang jo kata yin bendi ula sai ga walam saban penyak no LD udah tarai bagi kita ginong sa bendi gila pet no pi kat kata gila no shiteng senya ikie banduai banyak ro you try apa yang kita ki chain bala te ki oh ya ro you try hallelujah ki arwai pen crowd you try bak ka jing bendi kala ki jumai lawan oh prabanget kumno jing duai jang pi kani kalau praktikal pai kumno jing duai jang pi duai em shitang senya pi duai em khatar baji mo bleu open kevi apa pi dana padang ga jing e jaka apa pin tia pin kuslai pin perkhat pat pi jukin em shitang senya khatar baji shi baji ar baji lai baji lani hadu sau baji ru kebet ong tro Yesu jaka bangan bu jing kerman ngan dam hi kho sing man ya ro you try an pen dan buram you try hallelujah let's see pidang kan du ga jing e ki jaka tray jang pi let's see pidang kan du ka long ying lang sam jang pi kila ban long ka ying bendi jang pi kala ban long ka jingpang kala ban ka jing bendi jang pi kala long balong di kodi kti kidang pat syaka pertai ka ying bendi kala ban long bau tengah jang pi ka tengah jang pi kidang ya sakama kani ke wan rei pidai ban ya ro ktin jong blai kam dei bang pin wan show blai da ka jing snow rei wan da ka jingat city shi hebrew no ba khat wei thot ban riu ko ong ka pen snow bhai utrai ban wan da ka jingat chu pe namar balai ba ni dei ban nget ba ai no ye kita ki ba wat ya hatu pilong shisane am tau senran jong Jesus Christ
na pi ut ban pi khuslai ban pi kran ban ki negative words jong Paul bat Silas ki ro ngonong pi ni ban ya ro praise him katu jing right ong praise him in the mountain, praise him in the valley. Praise niya ro itry habang idan haka clear lum haka por ka baba andoi hapa idan haka ni valley ka jakatam niya ro itry. Hallelujah. Oh ngalamat si siya kani ndai bang suya lap fi ni ka tin jali jon ring ar ma ya ji ji e bo bon re apre kita na ya ro you try na i kani ka tin jong lay ba ya ro try jisu ko ro hallelujah bang i ki jing job ndam ki ai ki bang la ban job ta ka man ka step ma yo ban ai fi na ka tin jong lay apre ki jing e oh am pet show jisu Kristo ngin pet show try bo blay jong Pini bagi kita ki kenjuri jong fi ki ba e ken hap ki kenjuri jong jing khuslai ken hap but pin sa job man only fi pin sa yo ban job ki men sim man fi gitu ki ba ben ya fi gitu ki ba kebalong kum ni nong ap bendi bala te la khum ki uru yo ka jing kala ka bamut man fi o pendap ya ka jing pen baptis pet ni ne puli oleh no but tu tahu long up bendi habala penken det u nak ba yo tia bola yu bala plewal ki jing khang jong kata ka yem di ula sena ka watlam sawan penyap no el di uda tharai bi kita nong sa bendi gila phat no andrei pol la pertano da ka tien bajam dong wat pen sawel di namari dan hang ni baro uti la pan ki jing shai bola rensit kan san chapo bat bola khnyu namar ka ba shatting la dam khrap hakmat upol bat Silas Bola dalam no iki syabab ong akan rat ayu kadai yang ban le ban pen em yang kita gile tu temen net how jisu bo try but an pen an sa pen em ne bari ga yin jong ne kila ya lap ru ya ka tiu try hau bat habaro kiba yin jong u tu la shem ki syakata ka ju ka por menit bola sat no ki jingbang jong ki bat la pen baptis u ma u bat ki ma u bat ki jong u baro kumni ru baik pi hadu bu tau nong up bendi yung set i gitaru ule no habai i kani ka bor habala oh ya ka bor jong Jesus Christ uru haban kala ka bamut no uru yo slow na ektin ba kita ki badan lang ha ka yin jong ki household ta ki badan lang kila yo slow ya ektin bat kir kila pen ko ngo hadin habali yo slow bagi lang net yang ektin yo Jesus Christ bat lapen baptis ya ki de piru le si pinang ya kita ki bagi persya hini ba yin rai pilong bet ka jingsai da ka jit pi duai bat kini ki ba persyak firu kini ki sawan ban kalah mut ban pen ko ngu kata ka jingka arsin ka ba shisha kum ketin jong blai ba kin saya ro itrai ba ki salang ki riu duai makiru oh long kita ki riu duai long kita ki ba ia ja ketin jong blai let play our gospel hallelujah ku blai shibo nam ta ka buram jong trai ya ro itrai